Chairman ka Dorbar ki Khlieh ki Nongsynshar ba John F Kharshiing ong ba donkam ya baroh ndu pungut ke Khlieh nangta baroh Khlieh pungut ki MBC bat kumjuh lain ngut ki MP na Meghalaya ba Khlieh tur Delhi na banta ban la pen kla thamai no ya kol mai Nationalization Act 1973 habakran bat klap thai khubor ba John ong bai ki te ki jing e baroh la ban weng tang la da baroh ki party kan thup ya baroh ki MLA MDC bat ki MP jong kajala kan thup i Khlieh Nongsynshar ki leit lang da ka wei ka sur hakmat president kari umentri rang ba do kari kumjuh ru speaker ka yeng Dorbar thau ain kari shushu ulai thuru ba uladap tho sa umentri rang ba kajala konrat ki sangma ban pen sngowi ka jing e ba ki trai par mau bat chakat liat mau kajala ki Kynduh hadian bla ban ngam ban khang tri kam no namar ka jimom don jengki ya ka mining lease ki balong kat kum ka mines and minerals development and regulation act ka Meghalaya minor mineral concession rules ka ong ba in powers conferred by section 15 katkum ka kandon section khatsan jong ka mine mineral development and regulation act sampunyo jok soka India. The governor of Meghalaya is pleased to make the following rules for regulating the grant of mining lease and quarry permits in respect of minor minerals and for the purpose thereof. Mining lease. Yes, ka sarkar kala ban ai ka lease ya ka khandau la jong la check ya ka English vocabulary ka meaning of lease kamut udai try chaka ba ai lease. Kamut ka lease ka document ka ba phishim na utrai chaka. Hadian bangla yo ka jingkarpat na ki try parmau ki badan ki crusher ka boret ki ba supply mau ya ka surok ki ba supply mau ya ka thawyeng ki ba supply mau ya ki bubun ki program joko government ka manrega dan ka moria tengok list ka mut pilih semua piwai ya ka jaka lada sarkar Meghalaya ulaban ai wai ka raj bhavan ulaban ai wai civil hospital ulaban ai wai ki jaka sarkar handrai kumlo utrai jaka unlik wai daladi naladi nak sarkar ka jaka la jong unlik wai nak sarkar te ka bangamut ban ong kani kala ban yalam bakala kala ban yalam nga ong Rkc show chief minister will create further legal and constitutional complication in the interpretation of land ownership in Meghalaya. Habangi le apply ka taxi bannya tak ban apply ka local taxi ni apply ka taxi permit mdai ka taxi lease ka taxi belongs to the individual. So similarly kumjuh hi ha ka bidei bat kani ka parmau ka kam Kynduh siap ka dei bandai ka mining permit tengah kwan sothu ba kani ka mining lease ka dei ba kin ai ka mining lease ya ka jaka sarkar ne kadang da ka form ne ka pai ba kim tip ki pai ba ki apply wi de ni bangala ui ka permit ka ba ka issue na forest na DFO ka tho ba grant of mining lease te kani kalong very confusing kalong ka ba kta te nga so bat ong ngala penkut ya ka chief minister da ka ba mention ba kanjin dala bah la da ka sarkar ka yalam ya ka delegation jong baroh ndrophongut ki MLA kandai phongut ki MDC laingut ki MP Kenthup yu ya ki Khlieh Nongsynshar ki CM ki Lingdo ki Sardar ki Wahdar ki Daloi ki Nokma yalam support parlimen yalam hakmat presiden juga India yalam hakmat speaker of the parliament ban pensengau ba ngapesengau ni bakani kalong ka question ya ka federal structure jong kari India mahar India ngi ong ngi Maria Burom ki state longkam tan don state le yu ka haba ka pass ka assembly ka resolution adu ara jakat san ka ka pelong skor India bahkan ignore kalau ngubah insult ya kita ki ndrophongut ki Malaysia nolo kata ulo ongru ba de kamram jong sarkar jala ba pensai ki ain ba hikndon khnang ba kimde ban bu jeng ya pat upai ba ulai thuru ba ula pun paw Rkc thi ba korkom bat Kynduh ha kan ne ka jala kai tengkhu bat ka Meghalaya minor concession rule 2016 ka bai de bat ka jingsim ki mining lease kadi ka kamram jong sarkar pat jong ne moi khmat jong district council jong state government baki de ban pensai ki an ki rule kim de ban yi bo jing e ki pai ba ki an ki rule ki di ban long positive kim di ban long ki ba bo jing e te ka ba phin lingo nga pan paw hang ni ba khamtam le lei kat kum ka instrument accession ba ka next agreement ka we ni ki condition ka long land ba ka square India kam la ban thau ki an ki ban khata ya ka jing long trai chui haka
haka IOA ka next agreement ka clause 2 administrative powers ki exemptions ka wai niki kadai land and water rights.